Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Hagasngi sajan jongka Henry Utarik upanai Jelio Arajar Arpo, kinong yalam jongka New Trap Youth Council Shillong Circle, kila lek khang tala yaki artali ki shlam trekam jongka company Amazon ki badon hanong ba Shillong. Tang arsngi hadian pat, kata haka pratarik upanai Jelio Arajar Arpo, kinong yalam jongka ni kaseng hapo ka jing yalam jong Vice President, uba Don Bok Lang Karleng do, kila lek ban IT no yaki shabi, syau supervisor jongka ni ka company ka badon yaka office trekam ha maulai nong kuar, hadian bala thung kambiang yaki samla khasi ki bala syabe kam. Kumban syukudau hang ni kinong yalam jongka ni kaseng, kila dap na ka jing bitar halor ka jing syabe kam jong ki samla khasi, hakinong penya jongka ni ka company Amazon, kila lek ban khang tala yaki artali ki shlam trekam ki badon ha penthor umkra bat ha Lower Nongrim Hills Shillong. Kani ke jing ai jing sneng jongani ke seng bhalang ya ki bor penia jongani ke company ka bajulet penpoi ya ki tiar shaman la ki tingkong yeng breu kalong hadian bagi bor penia jongani ke company ki la thep kam penban da ki barjala hadian bala shuweng klem nongrim ya ki samla khasi na ka kam. Tinango bagla duna hakabam kayo kakot ti kawalang shop sa kaway pa ka jingjia mo namar man hane marsen la announce ng government ban pleno yaki dukan lani ki mall lani ki company kalajia hakaway ka company taka Amazon company ya ka ba ka kamjong uwe u pardo pasnam u ba lising la ban ong ba baros kita u yo ja yo do na ka te company sendet la pen second nge no ya ka kam ka jong u te kala pen snow shi sko jong choisi te na le jong hi ningkong la persang bani kran leng ba kalunti yau ni u area manager u ba keteng u Paresh Sharma Henry ngala abang ba kadai kajing bom buram ke jong u let's say underestimate let's say laban bu kata ke kendian namar ba ngilai ikut bo unwan chupong office ni ban ya sol le ban Ukraine ya kenika kam sum lawan te dia yu haka nrutrik ka bomut men Saturday ngila le ban khang khadam ni atli ki office trek kam open door bat hante po nongrim te national kemen bat ban ong ba hakaski ke bomenden hadin ba uni u Paresh Sharma bari area manager u sedang ban sotho ya ke ai ke ba ulale baklana ladi te ula telefon no ya uni u khna ubayo kami ujaman te nali ubajiyo ya kata kaja kado na office Amazon te habola phone chu ula pendep ro ke office situation ba unla ban continue biang ye ka kam ka ba ula yo ba syata te nasukmen ba nagleng jong ka office jongi menda hadi syam na set leidon lang ba nagleng jong ki ba sabe kam ba ngidon ro hang ne menda nagleng jong ki supervisor hang ni don i ba i mas bendang na chat i ba dei i we na ki supervisor ba na po pendom kra idon ikong higher sintia lingdo mo plan ibadai niro ide supervisor ibadan po ng rebels idon iba national pathau ini de supervisor po penthom kra te kajungan jongki hamne ha office ngimta ban Ukraine ban habang le Ukraine om tang gani ka party first party hindai ka second party ru ka don lang ka bomon nagleng jongti bisa be kam te habang le Ukraine kila poisa ka jinge sub jinge be bat kila pentikna kila ai ka assurance ba ye ka kam kaba uni usamla la ni kini samla bla shabe hagni ki ski bla dam kila ban continue no nadu kan de hagni ka ski balang wan te nagle jongi komang ila da on do ningkong ba ye kini ka kami pila ban sol until unless ba kini ki artli party first party and second party kila ha ban wan sita ka understanding te lengba ka jing su jingmut jongki menen ha ka phone ban lengba ka jingpen basic office rekam jole HOC mulai circle menta kasih ha office jongi ngirung ngilaya baik ngilaya honlang ban ngasubal on ba ki teki atli ki office rekam ki bang ngila khang kerdam ba shabi do ka bangi te menta kum kadang ba ka office Amazon kan sedang biang ye kam namar ba kala burom ye kata ka jingker pat la ne ga jing donga jong seng ba penurun kam te menta
ngan yo ban han oba nagleng jong an han oba yo uni shabi hawai naki supervisor badan hane po penthor banasial patha banaleng jong sekretari uni yo ban han oba yo shabi sha ikong haya ibadei supervisor badan hantai hapo Northern Hills. Kumba ngila ong naduk maningkong ba ngisukmen la da kiwan kinu ki company ban set up hapo kabrin yu trek jongi la kalong hang ne hapo mola la kalong hapo maukhar maupram la ne penthor Northern Hills bat komputer ter ni bu ya gane kajing dawa la ne ya kajing kerpat bahmat do kabalingkong hi first preference yele ban pendrung kam ya ki pardok personam jongi kadai ka jingma ka ba nagleng jong seng ka ju ong na por spor ka ba nagleng jongi ni kran chu ba ngi ong shu balada ki company la ne kinu ki firm ki ba ai kam ai jam ya ki breu jongi so ba ai kam na do ka munsia wat nam penlong ye ki hadin habot ba ki kelas op dong la ne pa pinharas hakikam ki ba lesi kam ya dur bat ka kam ka ba ki tre kane gede jika pak jongi batang ni siapa le sing na ye budin ya ki ba kumuni gibre nomar bangingin kwa kumolong menda ka situation ki ba bon ki long hi long sam hi ki sham shitom ki sham jenjar have day bat ka bam ka di namar ba ka jingdom jing ni lockdown ya kata ka jing ong jonga sarkar le ba ka district musician shaga SPFS ban khat hajer ni ban khat igino lam chu si thì tăng nguyên scope bọn bạn là lên cho cần hôn đi nghe nhìn đồng số phe đi cái jing khót lên đi chỉ sợ khót nó mà bằng cái tray cái cam cái lòng hít thích có nhiều điện ở đâu điện uba xây cái số bốn kia cao mà để nghe rồi là sinh là bạn phân xuyên bằng cái chơi cái đấy cái cần hôn các bạn lấy sinh cũng mang ông mà khi nói làm bà bà phi đơn là bộ cả cần hôn tray man số mà bà bul linh độ juang bà phân tích na bà xí lên cái gì kena lupa potong basilan sepeda. Tiga choice kapling ta kalau welcome nam ta kakhiasion jong karib jabrim ban mi lane ban let ban rong haki ta ki along lane haki ta ki position. Ti nasuk ban pada ba hakanika step ke bomenda nagleng jong aku present ngalayo panai telefon bat i SP jong is kasel desek nomor ba ilai tho bayi kini kam nagleng jong iru ilayo bangkot yau ni area manager hapo office jong ki balang baga phone ilayo panikran ba nagleng jong ka company kum bakala pendikna bahkan thap kambyang lane bahkan ha continue byang ya ka kam yau ni somla ba sabe kam de nagleng jong ngilai kran ba ngila sha sobha ya ka company bahkan pli byang nagleng jong ka bor jong an kila ong ini ba lada pilaya dep le som to le sikanam don issue tinga subal ong ba kumka kibor jung an kidi ban pe permanlan anom dai tang mangi le lenchu NGO su dai kedur kibor jung an kidi ban pe permanlan ya ki ba kumni jinja namar ba kumba pitep ni u parai sama u di breu ban saba u wan hang ni tang kum unong le singlam ong ban wan le ika business ika kam ga jam ka ba u kamai om shumla kamai lane ba kata ke jingka mai jong ukan circulate lane kan telun tangpo beri new trap lane possible ya here ke jingka mai jong u kalong na kamda ka shnong lane ka family jong u shawara na jola tengah ko on ba ude ban sutho lane ki breu jong ai ro ki de ban pe ba kinom long partial tang ba nagleng jong ka ken hon lane tang lane jong ngi le inu kam ndai ba phini yu i no da kumbe na ma ba bon se ni cái HVC nó có phần ông cái trailer này cái kren bát cái rap hero tang ye kiba ki cases ki belum genuine ni kiba bed ngingim shumawan manyaram namda utiu samla lada ule igeno no ka kam thok mskwa utiu samla ma bong than ngeram ban limba ka jing snow mensim parabreu lada da jin lade samla uba jrongti jongjat uto uthem ka company ka be nginginom slor hero panyaram nama bukman ulabam gaja shipliang borok sikata kare sakri no atau shipliang hang tau area manager dedi terdau
Kasi pelong ini bang ini panira bat ngas kumen balang bak ni baro le singla ba ong tan po shiski ndre ni kan ya ketika office yang Amazon ha ketika atli ke office de nyau trek la yo ban telefon bat ha ni kasi ke bomenda ha trek kira yo ban ngila yo ban solve ma de ke office yang Amazon ni kan sedang ban pleno nadu kaski ke Malaysia kini kalau ngaji pendikna nang liang jong ke office ban ngaken turu ha ka ju ke pormo ya ki parado ki prasnan ki batre ha ketika office yang Amazon hoi ni suthu phedon mena kumba nai % kumang layo sngol next time ki batre ntai na kwa ban ong ipi rada kino ki jinge ka ba ki parado prasnan ki don hang tai ki kendo so ba long ma phi nongkong ki ban ai ki mod hi dan ngem kwa ba ma phi param phi ba pinetan tanlai la ni pine kong ti namar ba kumale yo sngol ma hagi hagi sim badam karena don gajing ong ba ngi hang dai ngi don kinai % kan pat li la da syabe kam do we kata kalong bo bakla la da syabe kam uto uwe nani syabe kam angut na dai % kan dikna ba kita giwe gi angut lemba ka jirap jampi ki kinai pat mai plai ba kita gi angut ki di kambian ndai ba hado dalam wan ki seng malang pinsa ong ba ngiru jam do te lada du jawe ai ba baro lada knep san ngut kidon nanti du jawe ai ba baro knep sau ngut kenya mi shakmat mi shakrang ban ya kran ban ya kran ba utu wero unyo jawe do biang kum bio persekitan te tangini hi ikendin nani iji bencana lang jongai choisi bat ni kentu ha ka ju ko por mo ko ma pietre po kompani helong borbor ko shiparan dengan kermen ba ka jili jun kambiang jong nu samla bla sabe hari singladan pin welcome yang u kom shipara ha te ka kompani ke jong pi